Kajing thambor kawai ka longkme kat bakadang ya lenti syaka Jakarta jongka Hashalong Airport Umroy hawi runar ublai thu kerteng kumukersan lang marngar kala penlong ya ka seng samla Umroy pelun bat kumjoru ya ki artli ki circle ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP na bhoy rembong bat Umroy ban pendram jur ya ka ni ka jingle beman uni ubriu. Habakran sikilat pathai kubor na kaliang kinoyalam ka seng samla Umroy pelun kila penram jur halor ka jingle jong ni ubriu ringkat ka jing pentip badang kaliang joka seng kat sesyam ya gisen jam ban penklanya gibor pahra tang ha kapor menmet nrai men sngi ru kumjo ni kumka seng samla Umroy pelun ni patpau ka jing sungsi ka bajur halor ka jing sha thambor jong ka wei ka kami ka batre ha Umroy airport ni penram jur ru ya ni samla bala thambor ikane kolom kami ya ko ba lo penmong penmensau bat wat pan persyang persim lagi jingim jong kane kolom kami ko batre Umroy airport oi kumka seng samlang ju penlong ya kajing pahra ha por menmet ndrei ngimpoi perkhatat bakum kane ka jingja cha thambor kanja por mensngim chai ha ko ba ki nong trei ki la le trei sha ki jong ki jam jong ki kumka seng samla Umroy pelun nang nishkmat nyin hapan pet permanpat wat por mensiru nang bakum kane ke jingja kanong jashu ha put usam jong kador personong Umroy pelun jongi ika jingsnolem sering kesen tumini longmi basa tombor hamlu lunar bat ni kipok kiruyang ye ba inyo no edemen ka basat ka khan da ka jing kurku jongu play chai tanga ina kaliam jongka dan kalian jing nong dalam ke bopor di so upan ai jing kulei ya police department kamtam ya Umroy PIC hapo ka jing dalam jong isar S paganteng kumu officer in charge akat ka tim ko jungi di Palawan marma sa kanika jingja oleh jam min step hakapan ka system ko jungi hakapor jamit iliyo kan kem no yo griu na kay sa jungu ni ai kulei shibun ya kanika jing chimkya ko jungi bat ni aru ka jing sungomo agaba imsem la tengkai jong kapor so jong gi ya ko jong kapor na kaliang jong kising samaru men besni kila ya tristom ban threat uni bre bar shisni bade ko janmir kan ka jing trei bat kenika tim ka ban te na po khamara PIC ka bang leyo ikaban kem uni bre tin kaliang jong gi kum kino lam snong ngi khbi luti ba kum kini jingja kinum jasu kan de kasin ka menengkong bat ka bakhadu kemanja ni ka dong katan ke jungi tegi keturu yaki kentei kena kinong chung snong jong dong katan ke jungi bagi nom smoking sosmik henrei haba don pun gini jinja bagi ni mi sekolah dan ai ya ke jingkersan ketiga man ketiga dia bat ni apa ke jingkersan na kiwe pat ti sem samla ti dor basnong kinong tre mon soha ke sem halang haba don pun gini jinja bagi ai ke jingtelang na banta pila banta tikong ya kum kini ki kam sliu kam sme kabubu ke jingchong sir na banta kinong sung jong kana gadong katang jongi bar boy dia juga por na kalian jongi kung kinong nam snong ni kentujur ya police department bagi bor jong kaan bakin pensutong jur yung ni brio ublale e kene kampoman kabaw tumuru kan siung wat e jingim jong kane golong kubi na kaliang uba tay lambor sedna Vice President ke FKGGP bhoy rembong circle ulaong baka jingsha thambor ke tay ka longkme haute runar kadai ka kamreu khlaw bat ban penram juru yaw niu brio ubala dan hakti ki pulet ringkat bat ka jingkerpat saki bor ka aj bakin ai ka saja ka bating e persya iki kamreu khlaw jong ngi kan turu ya ka bor jong ka an bahalor jingja jong ne kam kede ban sim khia namar ba kani ka kam dei su ka baca tamta nakapor ka juwanja ndai kum kini jingja na kaliang jui ka sengim kwa su ban yo sngeu bat kum kini ki mesim ru klaw kwa ru bandu bandam no bangin lai lu hal jong gari nge ai ka jing khuble kamtam e ki bor jong ka an jibere ki police department ki ba depek de khmi kum kini ki jat kes ban makiru kila sim khia wud masntip te nagani ai khuble ki ba kinang tre sitom nakapor sakapor Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.